ka channel hatu pitap ka padiang sobhaya phi sha kani ka episode batha kani ka kanti ka channel hatu pitap kan yo banwan ra shafi ya ka khana shaphang u Pablo Escobar usim jong ki drugs shuwa bangin poi shakata ka benta snobha subscribe ya kani ka channel lada phimpadap baphin yo shibon teli ki jingkantap baphala bat bayo jingmentoi ka jingem u Pablo Escobar kayatho shaphang ka jingkala jong u na ka jingdok tasam shaka jingruspa kaba omdan tlet banbatai lakha ya u Pablo Escobar hari Colombia ha ushi tarik December khat khandai spa sabu khandai ha ka jingdok hinrei hadin ulakla unong khai drug ubashir khaitam ha ka parthai batla sham ba udan kaspa kabalong laipo $1 billion bat ulong ru uwei na kishipонgot ki brio ki bareu spa tam ha ka parthai tekumno ba uni ukhun jong unong pu khti bat kanong hikai uklalong ubriu ubareu spa tam ha ka parthai kajing thrang jong u kalapenlong ba unlong usim jong udrok cocaine kum ukhna ulathrang banlong u president jong kari Colombia bat ula persang ban puli ya ka subject political science hakaway ka school ba ban pun urlong ya kata ka jingthmu jong u hinrei hadien ulami no nakani ka school ba nakadaw ka jingkerdo pisa ban siu by class kani kalapenlong ya u baun sedang yaki kambaman bat ula persang bantu yaki kali bat wat banuti hakilum jingtap henrei hadien ula sedang ban khayi tu ya udrak marijuana dei hangni ba ula pendankam ya kabor jong u ban penyap ban kidnap bat le ki kam pentrium ba penphu nyang khriet ya ki brio ki bayo sngow ya ka kerteng jong u ha kisnam khat kandai spa nyo pho u Escobar ulayo i ya kalat ba untala shisha unong khayi drug barat ba ya uni udrok cocaine bat unkala shisundan ubriu ubareu spa bha ulayo iro bakibriu nari USA ki demand bha ya uni udrok cocaine u Pablo Escobar ula persang shua bantrei hapo kiwe kinong khai drug barat ba jong kari Colombia henrei hadin ula persang no daladi dei ha usnam khat khandai spa nyo pusan ula penyap ya uwe unong khai drug barat ba na Colombia u Fabio Restrepo bat ula shimtino ya kani ka business jong u henrei wala kataru u Pablo Escobar shimla le yakini ki kam damarwe hi uladan ya ka kunhun bashir khai jong u ki balong ki riu thrang snam bat ki bakhwan spa hadu kata kata ya kani ka kunhun u Pablo Escobar lakhot ka Medellin cartel hapo ka jingyalam u Pablo Escobar bat hapo ka jingyalam jong u ka Medellin cartel kala sapret yaki kam khayi jong ki shadu kari USA bat kiwe de kiri henrei amkum kiwe kinong khayi drug bian ki bathap tu yaki drug jong ki haki suitcase bat hapo ki jan phong ubrio henrei kani ka kunhun u Pablo Escobar kala pendan kam dala ki jong ki ling suon bat ban penhap yaki nasun beneng da kaba pendan kam da ki parachute kila pendan kam ru
da ki brio ki balapha ban rensiet na jrong lingsuan da ka bapendan kam artat da ki parachute lapha ro ya udrok cocaine lengba ki post office da ka baburi bha yaki Pablo Escobar ula persang ro wat ban khai bian ya uni udrok da ka bapendan kam da ka submarine kabayat hatraidu jang kaduriaw kani kajing khayi bian ya uni udrok kala penrius pa shikadai ya Pablo Escobar bat ka kenhun jong u ka Medellin cartel bat layat ho baha ka shitayo ulala ban khayi bian hadu kumba khat santon udrok cocaine kabawanra ya kasong pisa kabalong saus pa $4 million manla katayo ulathiet wat ya ujat banra ya kisong pisa jong u kibabun belai udan shibun teli kiyeng pakidulan bat ulalong trairo ya kawe ka stadium football bat kawe ka stadium ban penyadur masih layatu syusyo ba ulano senyang ya kibadok bat ulayarap ban pensna ya kiyeng mani bat kiyeng ya kibadok ula pensna ro ya kawe ka snong kabalasa tang kibadok kani ka jingle jong u kala penlong ya ki local bakin ek bhayu u bat kilasiu kiliang da kababuri ya ki jingtep jongki shapang Pablo Escobar ha ka jing shatwet ha ki pulit watla kataro Pablo Escobar ulong hi ubrio basnio na ki basnio tam ubala penyap leben ya ki brio ki ba umon ban le bat kham tam ya ki nong trei jong u ki ba persang ban shet kelaya u ka jing trei jong u ha kani ka kam khayi bian ya ki drugs kalong ka bom dan jing lada dan ba persang ban khanglat ya u un persang ban penbet ya ki da ka pisa bat lada kindang pen un shu pen ya bet haju ya ki bat layat ho ba ula penyap kumba sau phongut kinong bishar ars pangut ki plidar bat hadu shi hajar ngut ki pulit ki balong ki ding pen kyang hakalenti jong u bat lada khen kulum ula penyap hadu ndrup ho hajar ngut ki brio Pablo Escobar ula lad bun sien na ka jing sha sat phatok na ka daw ka jing bam sap ki pulit bat ki nong bishar ki bating ru ya u bat ya ki kam pentrim jong u Pablo Escobar ula sha sat along hausnam khat khandai spa khandai phuwei hadien ka jing yakte bat ka sarkar Colombia khnang ba unlad na ka jing sha kem ha ka sarkar USA kumta lasat along ya u Henry kani ka along kalong penban kaying pakidulan kaba mauhi ulasna batwat hakani ka along ulala ban penyat yaki kam khayi bian jong u Henry ka jingle don bor jong u ha ka along ha ka ba ula penyap yaki arngut ki nong trei jong u kala penong yaka sarkar baki brio baro na Colombia bakin ingya shisndon ya u ka sarkar Colombia kalathu ban pha ya Pablo Escobar sha ka phatok kaba unmat shisha ya ka jing selang kumba matlem kiwe kidakat Henry ulalatu bat ula pheto na kani kajaka balaset along ya u kaperthai kalakul marthlim ka sarkar Colombia bat ki sipai ki babun jangka bat ka kunhun ka bapersha ya kani kajing khayi bian Pablo Escobar kilatwet ya Pablo Escobar bat ya ka kunhun jang u
hadu khat nriu benai ulaja bat khadu khatwai lalap yakajaka badan Pablo Escobar hadin balatris yaka phone call jang u hau December usnam khat kendai spa kendai pulai Pablo Escobar ula klatno hadin kajing yaset bat ki pulit ha kaying kaba ulari henrei ukun jang u bat bon ba ki brio kila keno bat kila ngedru ba umisham layap na kadau kajing yaset bat ki pulit henrei kila nged ba ulashim yala kajong kajing em namar unget bakan bah shibun lada unyap hari lade ban yakaba yap selang hakakti jong ka sarkar USA bat wat kajing tho ha umau tab jong u kaong bha bandan umau tab hari Colombia ban yakaba yap hapatok hari USA